Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, baroh lai tylli ki jingpule mynta ka sngi ka pynkynmaw ïa ngi, ka kyntu ïa ngi ban im ïa ka jingim kaba khuid. Ha kajuh ka por ka ktien U Blei ka pynkynmaw ïa ngi, khamtam ïa u Jakob bakhuid, ïa ka spah kaba bun jong ngi, ïa ka jingkoit jingkhiah jong ngi, ïa ka jingbun jong kiei kiei baroh, kam myntoi ïa ngi katto katwei. Bad u Jakob bakhuid u maham ïa ngi, to long ba la khreh na ka bynta ka por jong ka jinglanot. Ka por jong ka jinglanot ka long ka por jong ka jinglynñiar. Ka jinglynñiar namar balei? Ki briew katba ki dang shaniah ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei kaba pynmyntoi ïa ki shipor arpor, ki la klet noh ïa U Blei. Bad mynta u Jakob bakhuid u ong, to long kiba sngewthuh shai kdar, ïa kiei kiei baroh kaba phi shaniah ha ka pyrthei kan ym ïarap ïa phi ban rung sha bneng. Bad ha kajuh ka dur ngi ïohsngew ruh na ka gospel, U Jisu u kren shai kdar, kaei kaba ngi dei ban leh ha ka jingim jong ngi ka long ban im pura bad U Trai. Haba ngi sdang ban im pura bad U Jisu ha ka jingim jong ngi, haba ngi sdang ban im pura ïa ka gospel ha ka jingim jong ngi, ka gospel kan sdang ban pynthymmai ïa ka jingim jong ngi, ka gospel ka sdang ban pynkylla ïa ka jingim jong ngi. Ym don kano kano ka bor ha ka pyrthei kaba lah ban pynkylla bad pynthymmai ïa ka jingim jong ngi, lait noh U Jisu bad ka jinghikai jong u. Haba ngi im pura ha ka jingïeit ka jong U Khrist, ngin sa nang ïoh ïa ka jingaiei halor jong ngi, ngin sa nang ïoh ïa ka jinglong jong U Blei hapoh jong ngi. Na kata ka daw U Jisu u ong ha ka gospel, haba ngi ai ïano ïano shi klat um namar ba u dei ka jong U Khrist, kin sa ïoh jingaiei, ka jingkyrkhu na ka bynta kita ki kam barit kaba ngi leh. Ha kajuh ka dur Jisu u ong, lada ngi leh kano kano ka kam ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist, ngin ym lah ban ïeng pyrshah ïa u. Kaba mut baroh ka jingim jong ngi ka dei ban pynshong nongrim halor ka burom jong U Jisu, halor ka jingïeit jong U Jisu, halor ka jingaiei jong U Khrist. Haba ngi ïaid, ngi ïeng, ngi kren, ngi khana, ngi bam, ngi die, ngi leh jingleit, ngi pule puthi, ngi thiah, ngi dem, baroh ka dei ban long ha ka kyrteng jong U Jisu. Te ngin sa ïoh bor namar shisien ba ngi im bad ngi leh ki kam, ngi kren, ngi khana ha ka kyrteng jong U Jisu, ngin ym lah ban ïeng pyrshah ïa U Jisu. Hynrei lada ngi leh kano kano ka kam, ne ngi kren kano kano ka ktien khlem kane ka bor jong ka gospel, ngin leh kumno? Ngi ïeng pyrshah ïa U Jisu. Hynrei lada ngi don ka jinglong U Jisu hapoh jong ngi, lada ngi don ka jinglong jong ka gospel hapoh jong ngi, ngin long kiba seisoh ha ka jingim. Kaba ïadei bad kane U Jisu u bynrap ruh, lada don kino kino ki bynta kaba pyntud na ka ban roi ha kane ka jinglong, ngi dei ban weng noh na ka jingim. Lada don ki briew ba khanglad ïa ngi ban roi ha kane ka jinglong U Blei, jinglong U Jisu hapoh jong ngi, ka lah ban long ka jingïeit ïa ka pyrthei, jingïeit ïa ki briew, ne ka jingawria, ka jingbrai, ka jingdom, ka jingbitar, ne kano kano ka jinglong jong ka pyrthei, khanglad ïa ngi, ngi hap ban leh kumno? Ngi hap ban weng noh ïa kita ha ka jingim. Na kata ka daw U Jisu u ong, lada ki khmat jong phi ki pynleh pop ïa phi, khlong noh. Lada ka kti jong phi ka pynleh pop ïa phi, ot noh. Lada ka kjat jong phi ka pynleh pop ïa phi, ot noh. Lada u thylliej jong phi u pynleh pop ïa phi, to ot noh. Kaba mut U Jisu um shym ong ïa ngi ba ngi dei ban sdang ban rah wait wad ngi barabor. U Jisu um shym ong ïa ngi ba ngi dei ban ïaid da khoh. Hynrei U Jisu u ong ïa ngi, ngi dei ban trei shitom ban ym mih kano kano ka pop lyngba ka kti jong ngi. Ngi dei ban trei shitom. Man ka sngi ngi dei ban duwai, Jisu, ïada ïa ngi ba ngin ym leh kano kano ka pop da ka kti. Ngi dei ban trei shitom bad u Jisu ban kiar na kano kano ka pop kaba mih na ki khmat jong ngi, kaba mut ngi dei ban ri sumar ïa ki khmat jong ngi na kaban ïohi kino kino ki pop. Ngi dei ban trei shitom pyrshah ïa ka pop da ki khmat. Namar ki khmat jong ngi, ki khmat jong ngi ki kwah ban ïohi barabor ïa ki jingsniew. Namar ki khmat ki ïohi. Hynrei kaei kaba u Jisu u ong, sumar ba ki khmat jong phi ki dei ban ïohi tang ïa kaba khuid. Phi dei ban ïohi ïa ka jingkhuid ha ki briew. Phi dei ban ïohi jingkhuid sawdong jong phi. Bad phi dei ban ïehnoh ïa kiei kiei baroh ba pynleh pop ïa phi da ki khmat jong phi. Ha kajuh ka dur shkor, phi dei ban sangeh ban sngap kano kano ka kyntien kaba sniew kaba lah ban rung hapoh jong phi ban pyntngit ïa ka mynsiem. Phi dei ban sangeh ban kren kano kano ka kyntien kaba sniew kaba lah ban pynjot ïa kiwei kumjuh ruh ïa lade. Na kata ka daw u Jisu u ong, lada don ki briew ba pynleh pop ïa ki, teh ïa u maw tylliat ha u ryndang jong u bad bret noh ïa ki sha duriaw ba kin ym mih shuh shabar na ka duriaw. Ba ki briew kim ïohi shuh wat ïa ka metiap jong ki ruh. Shisien ngi bret ïano ïano da kaba teh ïa u maw tylliat ha ka met. Wat lada ki ïap ruh, ka metiap kan sahkut hapoh ka um. Ngim lah ïohi shuh. Kaba mut u Jisu u ong, kum kine ki briew ki long kiba matam. Te ngi hap ban sumar aïu? Ngim dei ban long ka daw ban pynduh ïa ka jingim mynsiem jongno jongno. Lehse ngi dom ngi bitar ïano ïano. Hynrei kata ka jingbitar ngim dei ban kren pariah bad ki marjan ne paralok jong ngi. Lehse ngi don kano kano ka jingsngew hapoh jong ngi. Khamtam eh kano kano ka jinglong ba jakhlia hapoh jong ngi. Kata ka jinglong ba jakhlia jong ngi ngim dei ban ai ha kiwei, ngim dei ban kren halor kata. Teng teng ka don ka jinglong jong bun ki briew ha kane ka juk mynta. Haba arngut laingut ki ïa wan lang, ki kren bun ki ktien ba jakhlia hapdeng jong ki. Lehse hapdeng jong kita kiba sngap, iwei na pdeng jong ki i long iba kwah ban im ïa ka jingkhuid. Hynrei namar ba phi kren kum kine ki ktien jakhlia, ita iba lui lui i la bit tyngit namar jong phi. Haba phi kren kum kita ki ktien, ka la pynsniew ïa ita i briew ne ita i khynnah. Teng teng ngi kren hapdeng ki khynnah bun kiei kiei baroh. Lehse ngi ki kti ki jait jong ngi ka ïalam ïa ngi sha ka pop. Lehse ngi pynshoi ïa kiwei ban leh pop. Lehse ngi khamtam eh ka mobile phone ha kane ka juk. Don bun ki briew ki pyndon ka mobile phone ban phah ïa kiei kiei ba sniew, lehse sha ki paralok. Lyngba kata ka message, lyngba kata ka jingphah ïa kano kano ka khubor ba sniew, lehse phi dang pynsniew ïa ka jingmut jong kiwei. Lehse phi share bad kiwei bun kiei kiei ba jakhlia ban ïa kaba bha. Lyngba kata ka kam ngi dang leh pop. Jisu u ong kum kine ki briew hap teh u maw tylliat ha u ryndang. Lehse don bun ki briew ha kane ka juk kaba mynta ki, haba don paralok, ki ïa test markylliang da ki kyntien kiba sniew, da ka jingkwah ba sniew jong ki, ka jingbrai jong ki, ka pynsniew ïa ita iba pdiang kata ka message, ka la long ka pop. Ha kane ka dur Jisu u ong, lada ngi long ki daw jong ka pop ha kano kano ka dur, kum kine ki briew bym don jaka ha bneng. Lada ngi long ki daw ban ïalam bakla ïano ïano sha ka pop namar ka jingkwah brai jong ngi ne jingawria jong ngi, kita ki briew dei ban pynshitom. Balei u Jisu u kren kumne? U kren kumne khnang ba ki briew baroh kin trei shitom, kin ïarap markylliang iwei ïa iwei pat ban im ha ka jingkhuid. Ki shynrang ki dei ban ïarap ïa ki para shynrang ban im ha ka jingkhuid. Ki kynthei kiba dei ban ïarap ïa ki para kynthei ban im ha ka jingkhuid. Haba phi ïohsngew mano mano ba kren kano kano ka kyntien kaba sniew, phi dei ban dumok ïa ki, phi dei ban pynbeit ïa ki da ka ktien kiba bha, da ka jinglong kaba bha. Ha kajuh ka dur ha ka ïing ka sem jong ngi, ngi dei ban sangeh ban kren kano kano ka kyntien kaba lah ban pyntngit ïa ka jingkhuid jong ka ïing ka sem. Haba ki mei ki pa bad ki khun ki kti ki shong kren kai bun kiei kiei ba sniew, ne ngi ïa shong lang ban peit ïa kino kino ki program na ka TV kiba sniew. Baroh kito kiba ïa peit ki peit ïa kaba sniew, bad da ka khmat jong ki ka kjit ïa ka jingsniew. Teng teng don ki film, don ki serial kiba ngim dei ban peit. Lehse ha ka mobile phone ngi don bun ki video kiba ngim dei ban peit. Lyngba kine ki jingleh baroh, kaei kaba dang jia ha ngi, ngi dang ngop shi ngop ha ka pop kawei hadien kawei pat, kumjuh ruh ngi pyntngit ïa kiwei. Ka ïing ka sem baroh kawei kan dap da ka jingsniew, haba baroh ki khun ki kti ki peit ïa kiei kiei baroh kam teh ïa ka mynsiem jong ki. Don bun ki jingleh awria wat hapoh ki ïing ka sem jong ngi. Lyngba ka mobile phone, lyngba ka TV, lyngba ka jingïadon lang jong ki briew ha ka ïew ka hat. Bun ki kam awria, don bun ki kam jakhlia. U Jisu u kren tyngeh halor kum kine ki jinglong jong ki briew ba ngi dei ban khia na kine ki jingsniew. Bad kumba ong u Moses ïa baroh ki briew, 72 ngut ki rangbah, ki la duwai lang, bad baroh ki la ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid. Bad haba u Joshua u la khang ïa u Eldad bad Medad na ka ban ïathuh lypa, u Moses u la ong, ka jingkwah jong U Blei, ka jingkwah jong u Mynsiem Bakhuid baroh ka long, baroh ki briew kin ïalong kawei, kin kylla long nongïathuhlypa. Ka jingmut bad ka jingkwah jong ka bneng ka long, baroh ma ngi ngin kylla long nongïathuhlypa. Ngi ïathuhlypa na ka bynta iwei ïa iwei pat. Ba lada ngi baroh ngi long kiba dap da ka bor u Mynsiem Bakhuid, kaei ka jingmyntoi? Ha ïing ka sem jong ngi ngin sah lang ïa ki nongïathuhlypa. Bad ki nongïathuhlypa ki kren tang ha ka sur jong U Blei. Ki nongïathuhlypa kin pynbeit ïa ki briew ban ïajan bad U Blei. Lada ngi don baroh ki briew ha ïing ka sem, ha ka imlang sahlang, ha ka balang, kum kine, haduh katno kaba bha ngin sah lang ïa ki rikhuid. Ki rikhuid ki imlang, ki rikhuid kin ïakyrshan lem, bad ki rikhuid kin teh ïa ka bneng ha kane ka pyrthei. U Jisu u khot, u wer ïa ngi iwei pa iwei ban long kiba khuid, ban long kiba im ïa ka ktien U Blei, ban long kiba trei kyrkieh ban pynbha shuh shuh ïa ka jingim. Ngin ym dei ban sahkut ha ka pop. Lada ngi sngewthuh ha ka jingim jong ngi haduh mynta ngi la im ha ka pop, ka la dei ka por ba ngin pyndima. Ka la dei ka por ngi pynbeit ka jingim jong ngi. Ka la dei ka por ba ngin pynkhuid ïa ki ïing ki sem jong ngi. Ka la dei ka por ba ngi pynbeit ïa ka jingim shimet jong ngi da kaba sangeh ïa baroh jait ki pop. Ngi duwai na ka bynta kane ka jingaiei, katba U Jisu u khot, u wer ïa ngi iwei pa iwei sha ka jinglong kaba khuid, ban im ïa ka jingim kaba khuid, ban leh ïa ki kam babha ha ka kyrteng jong U Jisu. Ko hynmen ko para, to ngin duwai ba baroh ma ngin ïoh ïa kata ka bor na bneng, ka jingaiei jong ka bneng, ïa U Mynsiem Bakhuid, ban im barabor na ka bynta ka kyrteng jong U Jisu. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, ba ngin dup lah ban sangeh ïa baroh jait ki pop bad ki jingawria ha ka jingim jong ngi, ba ngin dup trei shitom ban pynbha shuh shuh ïa ka jingim jong ngi, ka mynsiem jong ngi, ba ngin dup ïeit ïa ka jingkhuid, ba ka ïing ka sem jong ngi ka long ka jaka bakhuid. Pynlong ïa ngi ko Jisu ki nongïathuhlypa, dap da ka bor U Mynsiem Bakhuid, ban kren ïa ka sur jong ka bneng ha ki hynmen ki para jong ngi. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.